banweng ye ka jingsung thu bakala jong ipai ba babon khamtam gin nong yelam hima kinong yelam raj bat kinong yelam shnong halor ga jingpen bha ye ka anya da khando lane ka land selling bill ka bade bill ke badang shudap ban yo ye ka jing manjur na ka dorbar jong ka HDC ke badang shudap bha kinang khandia tayo ke baladam ka pamanta kampat long an ke mapura namar kampat yo ye ka jing manjur na ulat ka jerlah u executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba pet ye ketenat khando uba Powell Soklet hawa pensyai halor ke land selling bill ulong bakam dei ka an ke blashna ne thau thamai henrei ke dei ka an ke bala penbha bat penklan na ke ke bala don lupa klem da don ke jing persyang ban pendu bor ne pentelot bor ye gi hima kiran bat kishnong kumba ke don ke jing pensung thu bakla na kaliang ketenat lan lengbau EM uba Powell Soklet kilasi me karai ban pensyai pajba lembag gilat pathai kubor kalong ban nomi kano ke jingsung thu bakala bat bakan nomi lam bakala ya ki pajba uba Powell Soklet ulong ru bahadin baga jing dorbar kala ai ke jing manjur ya ke bil on pha ka syakatanat district council affairs ka ban nangta kan pha sya ulat ke jela ban ai ke jing manjur tang hadin baulat ula ai ke jing manjur kan solong ain bat kan sedang ban tre kampura kum ka ain bat kan long ka ain ke ba pen scam bat pen klan susu ya ke beladon lupa ha ke baula kerpat ru ye ki pajba bakin nom pen sapriang nenge ye ki khobor ki bompat pentikna na ke executive committee ke balailam ya ke HDC ha ke ju por nominated MDC uba Matthew Kenneth Makado ula kerpat ye ki pajba bakin sunguthu bakar kom thau ain kampat dep setia hadu menta namar deitat hadu baulan gajela unai ke jing menjur hangta kan salong ain ulong ru baka bil kadang hab ban ya lengba barok ki kendon riti sensyar syua bakan long ain pura barula kentu ye ki pejba bakin kiar na ke jing penmi jing klumar klem nongrim halor kene ke kam ak arajar ak we kenika ain ke melepas dakai isi kebarim ni dakai KCDC akini kisnem ke beradab kalau bu ya kata ke benta bakan doi bandon ke ceiling kamut ke jingbu limit mo ni kata ke jingbu benta baki hima ki rai bat ki shnong ki ai ki jakara ini jaka skip jaka patna syakin kindu ki rishimat no baiklah bu yakni nama kisnam ki beladab kam simladal landu kono ki jing te lakam lani ka regulation lani kata ka mau ka jing parking baki hima lani ki rai bat ki shnong ki ai ki jakara ini ki jaka patna syakin rishimat lani syakin kindu ki kunhul bat kumtang li iya kisam beladab baki po baki spa akar kacaka kabadai bariyo kipat ba kala lek penban sekiru simet dan ditang seki katu ni ki kenhun bat den la takadaru baka ki isi ke bare makan ka ajlabu ya kena ke ceiling bat kala buru ya ke kendon mo banyak tendu ya ki hima ya ki ra bat ki snong banyak keren kumno mungkin bu no da kena ke ceiling susu kajing pensai ya kena ke ceiling kemut kajing limit ini kajing bu ya kata ka baki nak kajing he hadu ka no ke hima kelaban ya kena ki kendo pat ba sekiru simet dan ya sekiru ki kenhun nangta hakani kaji kendu suka banyak tu ipi ngala pik ba ya kena ki file mo ki bala penlihat khmat daka isi ke barem adon kaji kendu bat ki hima hak badan ki sim ki menteri dan kerja kendu pakai raj kemjuru bat kisnong mo bat kawai ke basngu tenat ma kan kerja kendu jong ka isi ke barem ban pentrikam ya kan dika selling dan ya kan dika an bat kendu ke jongi kalong bagi laban ba ya ke ke badan ka wai ni ki kendon jo kan dika lang ke jongi ba kata kalong ban mang jaka nagi ki jaka ba ni ki right land syaki brio ki baduk mo syaki brio ki baduk kenang ba kidu ki brio jongi ki pat kasi kini kadi thik nam ta ki try muluk ki pat kasi ke jongi ki bam don yeng don sem ki bam don jaka ban riang bat kham tam ki bam don yeng don sem ba kin yo ek jaka na kalem joki ma kenang mana kalem joki kin yo ekalat masnai sa sem bat haman la kini ki jingi kedu ngalai i ba ki ba paro kis im ki menteri ki rang ba shnong ki sala shnong ki la menjur ya ke jitmu jaka de sekonsel bandan kini kita bakang ki lanban mo kini ki lengkot kendo kenang bakin ki beduk ki besuk kini yo masna kini ki ye bakladon ru ka jing ai jimut wana ki sim ki menteri ru ba la kum kin pe kham tam
ya ki pat ba jongi ki bayo yo ka snim shna yung baduk na ka sokat pedeng ka bagi ong ka PMAY mo kini ocean ka kano kana ba kini yo man shna ki yung kana ba ka skim ka bagi yo kan mlong ka balen oi nangan ya tu ya pi ba ha ka por ba ngalong sodar ti kan shi yo e ka skim PMAY kumba khandai phok tam kilong yi bat kumba shifo ni khat uitali ni kini kilong yi kimdon ka chaka ka jo mo na ka chaka kan shi ka private land ne ka takari kan ti sungsi banyak tu bagi dana perang jikini beli kim ka por bersana ke yeng ne kan ka skin ka ais ko kala laps na ni kala korno ramdan ki khandokur la ramdan manumdo ki bade sini ta jiki ka momot kidu na kala nasna ye de la kan kan remru ba ala pek ba ikini ki file ki ba bun ha ka badan du ki signature jikini ki wedan ta ki la kala banjur ba bandan no kini ki landan na ba masni ki beduk ki basuk habang lagi baka ya kumne ngala pek kam dan cukup file part banyu i baki dar ki hima kirat ni kisnong bakin mang kita ke jaka nak kam taktik beri ke bedu kalau skut no kum tu i kira kam habangala shifti ya ka land department rengkat lu kerja telang bar ke ising ya keren haru bar ki officer ke jongi ke bran slam ha ke bar dan bentar ka basna ke ka anjo snam arajar we nila shangru aka special land advisory committee ka wajudan hane pot de sel ban pek nak kam ta ki kendo ke siap ke jongi kam simna ya su smat wa sukut tang hata ke dia kendo simna petrikam kumui ambat kum juru kum ka parti ke dalam ya ka estate committee ka VP ke jukran bahas pang ke jing tukno ke jongi ya ki Jakarta kata ke jing tukno ke kendo ke siap ke jongi dalam desa baru undai saplen ki para khasi ke jongi hiru ba kamtam hingi yo i ba ka jing tukno ke Jakarta ke jing tukno ke Jakarta ke jongi kalong tang siki kat tu kat ni ki bahaya spa mo ki bahaya spa ba ban thiet da ki phau ba ki spa ka ngai i ka department ke jongi ke i ke isi jongi ke i ba ka long kum ni ke bomot kan ran jaka shu na kam ta ki brio ki bedok ki basuk ki bapli ki ba juan singi singi na ka por ban pan jaka ngi ka sukon seman a jaka ki ten dah ka ai kam sin tho ba ka sukon kan a ki to kum ta hadir ni ka ji kendu ba ki ni ke hima ki ra ba ki snong mo ka ba ki ong ta in consultation ta ba kam simla ong pat de banyo jing mejon ki namal bak ladon kan ka consultation ka ji kendu kum ta nya la bu no na kata ka ceiling mo itu ka ceiling kan dia ka bu limit ke jongi ka no ka kira ki hima ki snong ki ai jaka ba ki de ba ai ya ki ni ki jaka ba ke jongi ngan chu pesno ni ya ka notification ka ba ngela kan mi na ka len ka sel ke jongi ka khatwe tarik u jeliu a rajar ar kun rio ka thok ni ma ka baning kong na kam ta ki homestay ya ki Jakarta ni ki Jakarta ba laban ai tang hadu araka mas ai kopi ni pi ma nang tapat nang ta ki karkhana ki hima ki raj snong ki laban ai tang hadu sawaka nang ta ki resort bar ki hotel kalau kumjuhi sawaka nam ta karep karyang namang baki hima ki raj snong ki laban ai shifoka mo to sekbi pat ka pasan nam ta ki school ki laban ai du pra akar nam ta ki college du shifo akar nam ta ki university khatsan akar nam ta ki vocational institute bat ki gui pat ki laban ai du san akar nakam ta ki kamri dok ha basna pung bat ki berta ngila bu kelibet adu lai akar nakam ta ki kamri jingri risnyang risyar ngila bu lai akar ngata susu pat nakam ta ki pat ki kam thungjur mo kam thungjur baki pat ki berta labu khat arakar nam ta ki hospital ki nursing home bat ki wellness center ngila mang baki hima ki ra ki snong ki laban ai umpalat dia kesanakan. Nam ta ki sports academy ke stadium ke sports complex ngabu sanakar. Nam ta ki nu ki religious institution. Mo ke jin kam jong ki kunhuan balang bapa paper. Kalong baki chna yimane nam ta ki tap ne ki nu ki jin kam ke joki labu sanakar. Bat nakam ta ki commercial establishment. Mo ki dukan na ni ki bagi labu dengan kam kini ki depan labu sanakar. Kini ka limit ke bagi mu kan maksimum ke dia bagi bu bagi laban ai ki hima ki ra ki snong ya ki Jakarta ba
Tenda bang ibu limet mendapat kamut bagi limat ai tik kan. Ada don ki hima ki ra ki snong pat ki ba bam ko ban ai ya kini ka babu mangi. Ki ba ai ki bam don mo ki bam la ban ai ki jaka be kan ki ba khamrit ya kini ka ba babu mangi ru. Ya kata ki la ban le. Kam khang ki bang ne kata ta bang ibu kini ka maksimum. Nang ta shu akan ka amendment la bu ru. Ada amendment ka jugina bu ru bana ka benta man ai ki jaka ra syaka sokar jela syaka district council bat syaka sokar padeng. Nakam ta kini jinton kam ki bedeka roy ka par ki dul la kalau ki surok mo la banong ki hospital ki ba wanra da ki borsor ka kani ka land amendment kanum khasa ki kanum trekam kani ka siling nam ta jom ki saka wai pat ngila buru balada ki hima ki rai ba ki shnong uno ki nam ta ki homestay nakam ta ki industry nam ta ki resort ki hotel nam ta ki school ki don pat ke baka hima ke baka ra ke shnong ke idon kam ke baka jaka ke baka he banyak kini mo ke baka he yakini ke bala dan kam shisha ke an ke syak yaki baki la bande kumta tang ba ki dei ban yo jing bet ani ki dei banyak kenduk ani banyak selok shua baka is committee jong kan district council ti halor kini ki bentang ko ban ong kan ke por baka kam ke jingi ke kot tanghang ta tang bang ibu bang fix ya ka ceiling ababu iklimat kanungin ai yanukin ai kumnukin ai moduban soy ya kita ki agreement moduban soy ya kita ka jingete kular ban ai kini ki jaka ki puta kumnu ki ya te ki jingkulan ni kumnu ki pendon kam baro ka bor ka shong haki hima hakira da ki shnong kam ni ka kam ga jungi kita mo dan ni ki akan muslim ki dan ka shi aslam ni ki ajin duru ka shong ha ka bor jo ki hima ki rai bar ki shnong kam shong hangi kata tang ba ka section ka ba raba khandai pat ka ong naka principal at ka balawan ra asam ajar we ka long ba ra dereng kum kini ban yo ya ka lusi naka district council ya ka ba ki bo ni ki hima ki rai ki le unta ka bale unta tingo ka ban ong kan ka por ba kam ban kanu ka jing penduk no ya ka bor jing ki hima ki rai bar ki shnong kam dan kanu ka bor habar thau ya ka khasil atanwa district regulation and mission amlan ajar arwe kamamut bal ai board ka district council lang ba ka six schedule bahkan pek kan regulate kan administer dan dia kan bu baik bu renti hakaba penun kam ya ki jakara kenang ba kan long ka jing mentoy kan long ka jing tengkai ya ki di jakapa ba nakam ta ka pating ka jungi ka ban kanang imbu ya kan ka selling ka mong ipi men kanang imbu ikan ikan limit ban ai ya kini ki jakapa ba sya kini ki bangala kado mentang ngang September kan poi ka por ba ki jakara ki nom shu akan dikati ka jungi ngidi masuk komen ngidi masungu ba ki department ki jungi kili yo iya ka jington kam jong pa khun khasi khara jong dikati ka jungi ya ka jington kam ban tengkai ya kan dia ka jakapa ba amana kan dikati ka jungi kita bun ki kam ba kendau mo ki dikenti ki kendau simat ki kendau kur datang ke Jakarta dia kena bapak ke baki pak ki dia mental. Te ada kini ke Jakarta ke shu. Hadin habut, hadin khasan sipusnam, atpusnam ngene ke bubun kenong. Kali ayu ke district council. Mo? Ki bubun ken kedokti sa district council lapan kambor lapan ke bor ini ka district council lembaga schedule bangin pet alor ka kena ko siap. Tele mangingim nak mani e ka mut ka pateng. Kan kiben yangi bat kan tim yangi bangim simla lei. Dema tak daw nakalang kajungi ngila simi kan nakaray ban pentrikam ini ka ceiling bat ni kermen ru kumala don kan ka consultation bat ki hima kira kisnong kinya training bat ni ka district council kam tam nandan yang saya sisil man pentrikam no i kita ki lanban ni kita ki langkot kendau knang ba ki pat ba baduk jungi kinyo ni jong i isam ngalala baru ahne ka file ba kala don mo ka terwa ba la kumnu di ban create ya kita ki lanban ni ki caka lakum ko sipo khat wei tili kilometer kibri ki bam dan sisa ka caka ki ban tuk sisa pakinyo ba chong man sa akin kin khat kendo ban pelong kom kisnong ban nak lengka di konselu kanyarap man penjit ongno ba ukun jarang ba snong uban pe akin khat kendo kin don la ka jong snong man nak lengka jong irung in aya kata kalan title certificate nang ba kibri baduk jong kin sutra ya ta kendo kalian terkena sikit kumat la register bat ni ka district council ni lembah juga leka
pun riu jong ka Autonomous District Regulation and Administration of Land Act. Kendiat ka bayde bat kani ka isi ka bamenta ngaswa ban pensyai sepi ki patba barok ba kam samlale ya kanu ka kam ka babakla lani ka bayat laj na ka ka ba ka dis council ka di banle Henry ka shupan klan ya ka ak ka belada panpas na tu usnam arajar arpuwe hadin bang gilayoi na kaliang jong ka isi ya ki jingdon kam ban penbet ani ban penbahas syusyu ya kani ka ak kabala pas hadu nadu usnam arjar arpuwe ka play snowro ya ka jing pensyai na kaliang jong executive member tena kaliang ka jongi ngibu ya kani ka kentin ka baong ban bu no ya ka seling kalan seling ya ka ba ki isi barim kila persyang banle tenrai lese kadon ka jing suthu baklah ne hang tai ha ka bai dei bat kitien consultation te hang ha kani ka bill ka pemerintah ka jing penduk no iaitu kentin consultation with headman la ne ki nong sensyar mo kam dei na kabanta ban ai ki jaka Henry ka consultation tang na kabanta ban fix ia ka select kam don kanu ka jing penduk bor ia kirang ba sno lani ya ki hima lani ki ran Henry namar ba hakini ki sans nem kin rus nem lalet no rus nem arjar we shimala ban fix ya ki lan selling Henry hadin bakani ka isi batmai kawan hang dia po dis council ni sudon kam no ban fix no ekani ka ceiling knang ba kibreu ki badok ki basok kinyo bantalem kani kita ki jakaran bale niyo tangi kita kibreu ki ba hespa kibreu ki klan bor susi banong ba hakini ki snem ki balalet no ki jakaran bunsin ki let kibreu ki ba don kaspa ka pau bat kita kibreu shimat kibaran kaspa pau kabor kibat tang deki san akar le shpo akar handai deki spa akaro te kani ka penlong na ka rira cakari kenti mo kaba kibat ya ka jinglong trai ka jungki te de namar kata ngisungan pensyai hangne ba sasisin ba kani ka bill ka balon ra da ka HDC lang ba ka isi kabala ilam kamat da ka PPP kung mangila kular siya upat ba ya ki cakarat kimday ban sentut dan kimday ban tut no hendrai ngin sumar kendong ya ki kenang ba ki pateng ki panuan kin mentoy lang ba kini ki cakarat te kendiat ha ka bay day ban gawai ka benta ka ba lese kung mangila ong na hangni ba mo ba kani ka bill pandahadin bakla debu ya kani ka fixation la ni ka fixation jong land selling mo kumbala panpau do executive member ko kumba ka homestay ki yo arakar la ni ka industry saw akar pada kini ki homestay ki don kam let's say lai akar mo ki don kam lai akar kamut apa ki don kam lai akar kamut ba kadai ka panyo ka jing menjur nakaran bat kum joro kide ban panjing bet naka isi la neka dis council namar kani kam khanglat mo ban ong ba ngilabu kani ka fixation kamot kan long bet thik kumne hendrai ka jingmot ahni ka long ba ki raj la ni ki bor hima kila ban ai na ka benta ka homestay hado ar ekar mo lani na ka benta industry hado saw ekar te palat na kani ka bamot ba kidon kam ban yo ka jingbet na ka dis council kata kadika ka ain ka bala menjur mo bala yo jing menjur hapo ka yung dorbar ka bala long dangsyen bat agreement scam ba kani kan long ka jing mentoy na ka benta ki patba nong song ki baret ki badok ki basok dumakiru ki dio bentalem na ka benta ban yo iki jaka ban sinayeng